hato ka klop intar miami kan yai pteng ne am ya kan nam job salashai ka step ha ka jingele kai jok kan likop kuble ya pi ke parlok standard ban sngap ya ka kubo sport ha ka channel ka jingele kai ka bar jok ka klop intar miami ha ka likop ka ban salong lashai min step ha ka for sau ba jesteng persya ya kan nikasa ka bade ka klop na Mexico ka bele kai ha ka liga mx ha ka ban sayele kai ha chesi stadium ka bade ka jingele kai halaying jok ka klop intar miami dengan sampai hato ulian MC ulan yang ban yalam sa sinfat ya klub intar miami ban kurbiang ya kal life point haka jingle kai jong kan likop menta usnem ban lada ka klub intar miami kan job la shai ka step ka intar miami kala tikna ban yorung ba shakar raw 16 haka likop jong menta usnem ban lada ka intar miami kan sharem no la shai ka step ngin sampai haka jingle kai ban wan haka ba ka klub intar miami kan saya kun persya biang ya ka klub na Mexico kabele kai ka liga mx kata persya ya ka pumas unm kaban salong haka nyau tarik jong ta ubnai tengin sapej la shai ka step hato ka klub intar miami kala ne man lim ya ka klub na Mexico kan dik kasa kumban supan kan mau hangne haka jingle kai ko la dep kabadong ka jingle kai ko nikong haka likop ka intar miami kala ban lim no ya klub na Mexico ka atlas da ar la ibekol kadba kan nikasa kabade ka klub na Mexico kala laban lim no ya ka klub Atlanta kabade ka klub na Major League Soccer dalai la iwekol kumta ka jelekai lashai ka step kan long sha ka jelekai ka itnat ha ka boro atli ki klub kidon kam ya ka life point nakam taban yorung shakar round 16 ha ka jelekai jokan likop menta uslam bad ya kito ki parlok bakwa ban fake ya ka jelekai lashai ka step phila ban fake lingba ha ka ne ka link ka bangala de banbu hapo ka description bat hapo ka comments box chong kane ka video je farlok tang kini kubor nganga je pla sen tu ngin second du hakwe pat ka video kublai shibon